Hello pelok pejor khoble shibuni pi banwan biang sakane ka channel kechongi. Te pelok pejor pitip ne em ya kene hapo kene ke ri India kanno ki population ki Kristen ki ton ngathrai tuna ki pitip ya kene te ya manta ngani thui phi ki population jong ki Kristen kanno ngut ki ton hapo kene ka ri India. Te kum ka jingkhin du usnem arajar khatwe ka census du arajar khatwe ki Kristen ki ton hatu Cispa arpawe klur tam ki population jong ki kari India Cispa arpawe klur tam na pedeng kita ki Kristen kiton ar klur neapawe lak tam kamut kanu 2.3% ki Kristen kiton na pedeng kita ki Cispa arpawe klur ki population po kari India menta perlo ngani tu ipi ya baro ki state ki bedon po kari India kanungut kikisan kidon pepe ki state ki bedon hapo kari India tela de pide ki kun kistan sompha don kaman tip ya gane sompha na skip kene video pe do bakut mo la de pi siawa share kene video kenang bagi ki parlok ne ki para jo phiru ki ru kin yo kene ke jingtip sompha like kene video le pide ki kun kistan ya blog ini sedang shwa na collective total population collective riu peu 1000 tam na pedeng kita ke Kristen kiton lais pakan niau ngut kamut 0.49% ki Kristen kiton collective ka baar nomor 4 ka Daman and Dihu total population kiton adu arlak sau peu lai hajar na pedeng kita ke Kristen kiton adu hajar praspa arpeu kamut waypoint khanriu persen Kristen kidon hangne te ka balai nomor 4 ka Dadra and Nagar Haveli total population kidon hadu lailak saphiu lai hajar tam na pedeng kita ke Kristen kidon hadu 1000 tam kamut waypoint saphiu khandai persen ki Kristen kidon hangne ka ba sau nomor ka Chandigarh total population kidon hadu 10 lak tam na pedeng kita Kristen kidon prajar tam kamut 0.83% ki Kristen kidon po ka Chandigarh ka ba san nomor ka Himachal Pradesh total population kidon hadu review pralak tam na pedeng kita kat arjar tam ki Kristen kidon kamut 0.4% ki Kristen kidon hangne ka ba riu nomor 4 ka Jammu and Kashmir total population kidon hadu chiklur ar peusan lak tam na pedeng kita lai peusan hajar tam ki Kristen kamut 0.28% kidon hakne ka state ka ban nomor 4 ka Uttarakhand total population kidon hadu chiklur prapeu nriu jar tam na pedeng kita lai penio jar tam ki Kristen kidon kamut 0.9% ki Kristen kidon hangne ka pra nomor 4 ka Haryana total population kidon hangne ar klur san peu lai lak tam ki population kidon hangne na pedeng kita san peu jar ki Kristen kidon kamut 0.2% ki Kristen kidon hangne ka khandai nomor 4 ka Sikkim total population kidon hadu nriu lak tam na pedeng kita nriu peu hajar tam ki Kristen kidon kamut khandai peu way persen ki Kristen kidon hangne ashpio nomor 4 ka Puducherry total population kidon hangne khat arlak tam na pedeng kita nia peu pra hajar tam ki Kristen kidon kamut nriu point ar peu khandai persen ki Kristen ka khatwe nomor ka Andaman and Nicobar Island total population kidon du lailak prapeu hajar tam na pedeng kita prapeu hajar tam ki Kristen kidon kamut ar way point ar peu persen ki Kristen kidon hangne ka khatan nomor ka Rajasthan ka total population kidon hadu nriu klur prapeusan lak tam na pedeng kita akan dai peu nriu hajar tam ki Kristen kidon hangne kamut 0.9% ki Kristen kidon hangne khatlai nomor 4 ka Bihar total population kidon hadu shpeu klur tam na pedeng kita shilak ar peu khandai hajar ki Kristen kidon hangne kamut 0.4% ki Kristen kidon ka khatsau nomor 4 ka Delhi total population kidon shiklur nriu peu niau lak tam na pedeng kita shilak sau peu nriu hajar kamut 0.87% ki Kristen kidon hangne ka khatsa nomor ka Tripura total population kidon lai peu nriu lak na pedeng kita shilak san peu khandai hajar kamut sau point lai peu san persen ki Kristen kidon hangne ka khanriu nomor ka Madhya Pradesh total population kidon hadu nriu klur ar peu nriu lak tam na pedeng kita ar lak lai hajar tam ki population ki Kristen kidon hangne kamut 0.29% ki Kristen kidon hangne ka khanyo nomor ka Gujarat total population kidon hangne nriu klur tam na pedeng kita lai lak khanriu hajar kamut 0.52% ki Kristen kidon hangne ka khatpra nomor 4 ka Punjab total population kidon hadu ar
keluar niau po niau lak tam na peding kita lai lak sau pheu pra char ki krisan kidon kamut waypoint ar po 100% ki krisan kidon hangne khat khandai number 4 ka Uttar Pradesh total population kidon hadu ka khandai keluar tam na peding kita lai lak san pheu 100,000 ki krisan kidon kamut 0.4% ki krisan kidon Uttar Pradesh ka ar pheu number ka Goa total population kidon hadu khat sau lak tam na peding kita lai lak 100,000 tam kamut ar pheu san point pheu persen ki krisan kidon Goa ka ar pheu way number 4 ka Arunachal Pradesh total population kidon hadu khalai lak tam na peding kita sau lak tam kamut lai pheu point ar pheu 100% ki krisan kidon hapo ka Arunachal ka ar pheu a number 4 ka Chhattisgarh total population kidon hadu ar klur san pheu san lak na peding kita sau lak khandai pheu hajar kamut way point khandai pheu ar persen ki krisan kidon hangne ar pheu lai number ka West Bengal total population kidon hadu khandai klur tam na peding kita 100,000 san pheu prachar kamut 0.72% ki kisan kidon hangne ar pheu sau number ka Mizoram total population kidon hadu 10,000 khandai pheu niau jar na peding kita khandai lak san pheu 100,000 ki kisan kidon kamut 87.16% ki kisan kidon Mizoram ka ar pheu san number 4 ka Maharashtra total population kidon hadu khalve klur tam na peding kita 10,000 tam ki kristan kamut 0.96% ki kisan kidon hangne ka ar phun number 4 ka Andhra Pradesh total population kidon hadu pra klur sau pheu san lak tam na peding ta khat ve lak ar phun dai hajar kamut waypoint lai pheu 100% ki kisan kidon hangne ka ar phun number ka Karnataka total population kidon hadu 100 klur tam na peding ta khat ve lak tam kamut waypoint pra phun 9% ki kristan kidon Karnataka ka ar pheu pra number 4 ka Odisha total population ki don hadu sau klur tam na pedeng kita khat ve lak tam ki population ki krisan ki don kamut waypoint pra pheu 9% ki kisan ki don hangne ka ar pheu khandai number 4 ka Assam ki total population ki don hadu lai klur khat ar lak tam na pedeng kita khat ve lak tam ki kisan ki don kamut lai point 9% ki kisan ki don ka lai pheu number ka Manipur total population ki don hadu ar pheu pra lak na pedeng kita khat ve lak ki kisan kamut sau pheu waypoint ar pheu khandai persen ki kisan ki don Manipur lai pheu way number ka Jharkhand total population ki don hadu lai klur tam na pedeng ta khat sau lak tam ki kisan ki don kamut sau point lai persen kisan ki don Jharkhand lai pheu ar number 4 ka Nagaland total population ki don hadu kha khandai lak na pedeng ta khan niau lak ki kisan ki don kamut 87.93% ki kisan ki don Nagaland na pedeng ki ne ki jilla blog tongin yati menta salai tali kita ki jilla ki pun Kristan tam po kari India ka bashi number ka de ka jilla Meghalaya total population ki don hadu ar pheu khandai lak tam na pedeng kita ar pheu ar lak ki kistan ki don kamut niau pheu sau point san pheu khandai persen ki kistan ki don hapo ka Meghalaya ka ba ar number 4 ka jilla ka babun Kristan ka Tamil Nadu ka total population ki don hadu niau klur tam na pedeng kita sau pheu sau lak kamut 0.4% ki Kristan ki don hapo ka jilla Tamil Nadu ka balai number 4 ka Kerala ka total population ka don hadu lai klur tam na pedeng kita 100 way lak ki Kristan ki don kamut khat pra persen khat pra point lai pheu pra persen ki Kristan ki don hapo ka jilla Kerala ki paralok Kristan nga tharai philai ojing tip na kane ka video ka jonga le phi ojing tip sa sew bha share lem bat ke paralok jong phi khnang ba ki ru ken yo kane ka jing tip so bha subscribe kane channel le phi wan thamai mo te khuble sipun kat ta shu nges kenduk ka be pat ka video bye bye